Yau ding ubadang kilung. Bat yau ding uba ai kiso ki batiang ki babang ki besngam ban bam ban te ya kamet ki jengi kum ki briu. Henry ki babun ki briu ki kawang mau ki siat yu da gejeri ban permensau lane ban pen hap yu sipo namar balai namar bamne uding udang kilung uba sngai uba plung barbor yau briu babha ki donbet hi ki briu ki besniu barbor yau ding barbor ki briu ki babha ki bakwa ban wanra ya ka jingkla ka bakhuj ka basida hapo jong kano kano ka rigraj hanai donbet kinang bishni kinang penwit tekene ka jingwan tur jong ki himalang ren hakke HADC yole ase kini ki patba kinum don kata ka jingsu thu ka bakpura yole ase kini ki patba kilasha ai bainosi na nor no yole ase kini ki patba kilasha ai bai kali la nor no yole ase kini ki patba kilasha ai bai kiat nang no tang bayo kali ai tang banyo bam ai tang banyo dikat ai henre ngim tipat ya kayap ka im henre ngi kloi ya kapan kongu ya kata ngim dei ban long kinyang kongu haka jigim jongi kum kibriu ko kipai ba yole se pila ban nga balai me wan ban tuklar ya kata kam ka jam ka jongi henre nga hap ban tuklar nga dei khasi bar nga dei u khasi u bosong basa apo jongi ke jalame khalia hapori khasi jankia ngare khun jung bri unyo trap ngaru ke sukhya ya ka banyak kerni ong syapang gini ki mat ki jura ki ba mapi pitur sya ke HADC lara pitur da ke jing skotu ngangai khuble yepi hare ngangai skam ba pimnam tor da ke jing sotu hare donpat ki briu kiba pentri yepi donpat ki briu kiba pensyet yepi de lar ta ngrem ba pitur sya ka ke HADC ngila benbuk ke jingkeli balai ki por mensua ki briu ki nam tur syaka ke HADC haka isi ka barim ngong nyapi ka isi ka barim kam nam pet ye gerang basno kam nam pet ye gis im girat ka ai kat babon kiman di jakang tu kiman INOC kiman INOC klumas to lagi ki barjala lagi ki mender ki bakum no ki bon song basno ka isi ka mensua kanam don ka jingkeli wat tang kendiar ngong yepi kini ki briu ki bakal shot ya kini ki pat ba kimur ban persniu ya ka voice of the people party henry om don da ka waipat kalak ban wanra ya ka jingkala po jung ka jalame khalia ka jadi laj tanga ka voice of the people party balai ba ka voice of the people party ka mi ya ka ban khun ya ka ban contest election om tang me ka bai khun ban contest election henry ka on wanra ya ka jingkhut ka jingsuba haka voice of the people party no ba put no ba yutom nom la ban shon sa antu nagalak ki kleban bread nagalak ki kleban wang ayo te kum juru akhir ka himalang ren nagalak jong ka HADC ka tip khamba ya kata ngatip scam ya kata haka isi ka barim kile lamale laki laka ngila tip scam ya kata nomor ba kiwi political party kiwi party ki wan ban ya contest election tang ba kamai spa elde tang ban fit ban biang ga jaka elde tang ban yo ban pelit niyo ban preskur li school shawar hikun kiti juki ban yo ban jaka puta ban yo ban snaing system kiyo ban fit kali fit kada kam da ter henry mangiu pai ba tang na ka shipya arpya tang na ka shiklat arkla kya tang na ka shi power tang na ka bayo kya tang bayo bamai henry kloi ya kapan kubur lem jakata kan mau ko ki pai ba lada pisah penbit kalau ka jengtim ya gari karat ka jengilang lada pisah penbit kalau ka ikai ka jam dau jam riu iki kun ki kiti ki jonga ba ki jongpi ngini walong ki bastat hagir ki sngi jengi ki bamanta lada pi pendram sacis pa pasal silak pendram ro like satang ka voice of the people party om don nanot maria thong om don uno UMLE UMDC uba pej uba kmi na bantakari bat kajai benriu ke jongi ngasno kebat hado kata-kata baka isi baka voice of the people party ka isi ke HADC baki bisa banyak manta uno rombos nong nom la ban lailan uno simraj unom la ban lailan
Nadu usimti ka Voice of the People Party HKSADC. Lana pimi dagi klor dagi spak dagi lakro. Datang ke jisya penbit ke jumpi. Kita giba penbit jepi kitab keti na yeng. Ki di na yeng, ki bam na yeng, ki enjoy na yeng, ki pet. Hakaba kado mana bajot. Jot upai ba ubak klem nongrem. Dena magna katau. Ko ki pai ba ki kun jungka priu terapi menta hasau dong sau kun jongan ke jela ka jingi daptang jingi jik daptang dak jing yaki daptang dak jing kurmar daptang dak jing senyuben daptang dak jing leben ngi pai ba kane balai hato phem dun jabing ban perkati kata hato phem dun skor ban perkati kata perkat na banda kari bat ka jing bendri jingi kam naman toy ketuka kam naman toy ya ketuka one day one night kejupi kam naman toy ya ketuka ya ketuka jing yoket kejupi kam naman toy ya ketuka jing yo bam kejupi tang sisi kaspa kasang uknyang gulaban bom du ya ketuka spa malah kaba pitare lagi keti ubriu batare ya ketuka spa bom day ka keti kejungu siliang kalong kaba pot. Kalau ke jingtem lagi gasam ngujung kalau ke jingtem ya ke jala ke jemi ko ki pai ba lach setengah ka VPP om don gila di priu om don gila di political party ngong pi om don gila di political party ki bakwa man sesyar ya ke jingkut ya ke jing suba lach setengah pra di kang pra marwai trang ubak kuak ya tadi sesyar ka hok ka lach ka khut ka shida ban pelat jadi syate kenjiri ki sarang hapo jadi ke jala ka junga bat ke jupi ni pai sa ke sultan ni pai sa ke skul dan ni pai sa ke kaput dan ni pai sa ke barakot datang ka jia ki datang ki jinjar bat datang ki jing huri hura datang ki ba mangah ban mapi nyapan mat ki jing na kapor ngim dai banong ki mamala ngim dai banong ki bakalot ngim dai banong ki bastak bagi ban ngiri banong ki ba jamnat bat ngiri banong ki ba sian na ka kapor ko ki pai ba ka bring nutra ngiri banong juk ngiri banong ka jing kli ngim dai malai kaman ngim dai ban kelot ki skor ngin yang kunggiru rangba ban yakun ya kena ke bamsap ya kena ke bampang hapo jen ke jalam ni khlia ka jing ngipi ngitip bakal ke storkar menta kamu ban pencut ya tapi kan mau kaya kata dia ban kala ka bamut bangin ai ketika mon ka ketika dia ban pendap kepat ya ka Voice of the People Party how are popra ka VP ka yo ban bat yo lakam ber yo ban thau storkar ngipi hang tangin saya pekai mano kita ke bajrang rang mano kita ban gereng mano kita ke parti ki ba halasrok mano kita ke parti ki ba hala kamera tangga ni video bijang por bamta kublai subun